megalayapost.news. Banyak tenung lem ya kejing banyak kenduk ki kontraktor bagi supplier hapok atai nopo banda ka banta kejing ibit ya biang lang habaro kiliang ki kontraktor bagi supplier naga atai nopo kilawan rak da kawei ka association belatip kum kanong po area kontraktor and supplier association kabadai ka kunhun ka basyakri naga banta kejing bit jing biang lang ki kontraktor bagi supplier ha atai nopo habai keren sikilap thai ko boru presiden kanong po area kontraktor and supplier association uba Pendoi lang sila berkakong bindas kum ka auditor ka association kelai tu balaseng ya kini ka kunhun ha ka khaneu tarik u September arjar apsau berkatong galong bani peklem na ka banta ka jingbit jingbiang lang jongki kontraktor berki supplier hapo thanyo po kilong ru baka jingmi kini ka association galong banon ra ai ka jingi tili baka jingi trelang nadu ki kontraktor berki supplier hanong po baleng ba kini ka association kini trelang ban pej ya ka action badru ka jingi bej lang ki kam ki jam kum kita ki kontraktor lane ki supplier kilong ru leng ba kini ka association kini trelang bat ka tanat sarkar beper hadin ba deb ban register pura bat ka sarkar bat kum ka association kan perkhat ka pangru i kam ki jam ba kum ki local kontraktor bat supplier hidai ban yo kam yo jam berhak juk ka porru leng ba ka jingi trelang kalong ban kentiu ya kayo ko kon berkaroi ke par po dong berkatain po ki kato ke negi noi lamba khmat ke nikasian ki kentum ya ba pendoi lang sila kum presiden mensing makri vice president pir nahang general secretary ek harmujai assistant secretary alfas shadab treasurer gandar nosli ada besar bendas auditor lembar kui noi lam bat kit kon don kendiat ban kran lor jonganika kontraktor association ka bangi dang sudah ban register ya ka te ULSC ki don ki para kontraktor mo ki badon po jong kanang po area ki basnu thu bakla balai bangi form balai bangi register ya kan ya ka association tena kalian jong apa de ngadon ban pensai kumne bangi layo ya ka jing bom biang hak kam ki jam ki bangi tre ha ki ne ki kam kontraktor ki jongi namar ba ngim juyo ki kam bun ki kontraktor jongi ki bom juyo kam ki bayo tang kawe bat ki bom yo ru kawe ha ka shisnam te lengba ka ni ka association ka jongi ngatharai ba ladangi la ban pentelun ya ki kam jong ka ni ka association ka long ka jing mentoi ya baro ki kontraktor ki badon hapo jong ka no po area kata ka ka jing thumu jong ka ni ka association ka jongi bat ni don ru ka thong na ka banta ban let mi ha ka we pa ka we ka department ban yo ka jingya trilang bat ka ni ka association ka jongi de na ka daw bangila register ya ka ni ka kontraktor association area nung po nagalang jong aku mu presiden jong ka nung po area kontraktor and supplier association ai ki jing kublai ko karpang nam tai jung kini ki nong kam ki bakman ki isi member ki ba senran lang tadu baslang jung ni kam ki ba ya nam ta ki jing kia son ai ki jing kublai ko karpang hani si ki jing don lang jung ki na bulung jing kemen ko kraw nam ta jung kum unong ilam bakman bolong presiden jong ka asion bat ki jing don kat lang nagalian jung ki kum ki para member ki bedon lang hani por kedai senrang ki ba wan senran lang nam ta ka disi bangi pelai ya kedeng media bat kum juru ai ka cik kublai kerpang nam ta jupi ki media kebedan hani por nam ta ban pensai habidai bat upat ba bodon lang hapo jong kono po pro koi kani kalong kapa na kaliang jungi kum ka ason ni kwa ban pensai na kaliang jungi ngil sen ya ka ne ka ason ha ka khanyau tore ubunai bakandai arpo arpsau kajinya inti na kaliang jong ka ason sistem nilai ya inti namta ban hele ban pendep ya ka register ban ngelak ru ban register ban pendep hak artrik mere benyau arpo arpsan ban registration number bungiyo de MEG ROS/arpo arpsau/ not kendai ru iwe bat kaji tumu lene thong kathong nakaliang jong ka aston ka bangi kwa ban pensai kapleng jong ki para member bat kumjur ki para kontraktor ki badon hapo jong kanong po area ka bankong ka deba ni kwa ban pensai galong ban wanra ya ka jinya tuli para lokal kontraktor hapo jong kanong po area kata ka dei ba ni kwa ban pensai ni si bat ka ba ka ba ni kwa ban pensai ni si galong ban aikam ya ki lokal kontraktor ka balai ka bangi kwa ban pensai ni galong ban trelang bat baro ki
departemen hapo jong kanungpo area pasau kabagi kwa ban pensai ni kalong ban trelang bat kasorkar kapasan ban ketiu ya ka yo bakot lane ka kampun roy hapo jong kanungpo borok away kaba nakaliang jong ka ason ngisem bat ngi i ba ngidang don sibun ki jinduna habdei bat nakaliang jungi ki kontraktor ngisem sibun ki jinduna ki bangim la ban ya ini sekemat benio ikam kata gede geba ikwa bat hakaju porru nakalian junga kumu presiden jongka nompo area ngakot ngwer ya ki pra kontraktor ki badon hapo jongka nompo area bukin singba lada pi kwa banwan lani bat penyaso bat kason jungi ikot iwari pi bat ipdiang kerui musim nanta jungpi ki bompat penyaso panakalian jungi ipdiang kerui musim pi bat kan sedon ru ke jikot lane ke jingwer na kalian jong ka asun jungi ba macam dari sisi ngin sapulung ya ke general meeting kata gede ke ba na kalian junga ku presiden aku ban persaingan di port Meghalaya Post.news